Katba nang tymmen ka rta kata nang satar u Cristiano Ronaldo. Ha kaba wat ha ka rta kaba 40 snem ruh u dang ïai thep shi ïai thep gol. Bad u la leh ïa kawei ka gol magic kaba itynnad, kaba kham ñiar wat kiba dang samla ruh ban ïoh thep kum katei ka gol. Bad nang duh point shuh shuh ka Real Madrid ha kaba ha ki lai tylli ki jingïalehkai kiba la dep jong ka, ka khlem lah ban jop wat tang shisien ruh. Bad kyrwit syndon u Eze da ka hat-trick na ka bynta ka Arsenal. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport ha kane ka channel, wat klet ban subscribe, like bad share bad sa hype ïa ka video. Ïai bteng nam jop ka Arsenal ha ki jingïalehkai Premier League da kaba u Eze u la kyrwit syndon da ka hat-trick ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka Tottenham ha ka jingïalehkai Premier League. Bad ha katei ka jingïakhun ka Arsenal ka la lah ban jop lyngba da saw lawei kol, kawei na u Trossard bad lai tylli na u Eze. Bad lyngba katei ka jingjop ka dang pynlong sah ïa ka Arsenal ban bat ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh, kata ha kyrdan kaba nyngkong. Bad khur nam jop ka Aston Villa lyngba ar lawei kol pyrshah ïa ka Leeds. Katba haba phai pat na Serie A hapdeng ka Inter Milan pyrshah ïa ka AC Milan, ka AC Milan ka la lah ban khur ïa ka nam jop lyngba da uwei la not kol kaba la ïoh ban thep da u C Pulisic. Bad ha kawei pat ka jingïakhun hapdeng ka Cremonese pyrshah ïa ka Roma, ka Roma ka la lah ban khur ïa ka nam jop lyngba da lai lawei kol. Bad mynta ka Roma ka la bat ha ka kyrdan kaba nyngkong. Bad haba phai pat na ka liang jong ka Real Madrid, ha ki lai tylli ki jingïalehkai kiba la dep jong ka, ka la shim jingeh ban jop kynthup ïa kane ka jingïalehkai ha ka jingïakhun pyrshah jong ka ïa ka Elche. Ha ka jingïalehkai La Liga, ka Real Madrid ka la shim jingeh ban jop pyrshah ïa ka Elche, da kaba ka Elche ka la lah ban pynïakhaid ïa katei ka jingïalehkai lyngba da ar la ar kol. Kumta da kane ka jingïakhaid ka Real Madrid ka duh 2 point ban tam ïa ka Barcelona, kaba la pynlong ïa ka miej ïakheiñ point ban khluit shuh shuh ha ka race. Namar mynta ka Barcelona ka donkam sa tang 1 point ban bud dien ïa ka Real Madrid. Katba haba phai pat na ka liang ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo, ka Al Nassr ka nang ïai bteng ban khur nam jop ha ki jingïalehkai Saudi Pro League, kynthup ïa kaba mynta ha ka jingïakhun pyrshah jong ka ïa ka Al Khalij, kaba ka Al Nassr ka la ïalehkai bha. Bad u Cristiano Ronaldo ruh u la pynmih ïa ka gol kaba itynnad bad kaba kham ñiar ïa ki rangïalehkai ban ïoh thep kum katei ka gol. Bad kata ka gol kaba ngi la ïohi teng mynshuwa, ha kaba u Cristiano Ronaldo wat ha ka rta kaba 40 snem ruh u la kyrwit da ka bicycle kick kaba itynnad. Kumta ha kane ka jingïalehkai ka Al Nassr ka la lah ban jop lyngba saw lawei kol, kaba u Mane ruh u la ïoh ban thep bad u Joao Felix ruh u la ïoh ban thep. Bad kawei na u Wesley, u Cristiano Ronaldo, kaba la pynlong ïa u ban poi sha ka 954 career goal. Bad mynta ka Al Nassr ka dang bat ha khlieh duh jong ka miej kheiñ point.